Simpan kepada yang subha ban ai kublai pi barok ki perok ki ba ye jongai ki balong ki nong support bi nong kersan berat ba ayo new channel jungi te khadi por ba klimat ka mata yang nyes ngap ka we ki jing ruai ka bangan das ngutanat sia haduk tata kata ka jing ruai ka jing ruai ka bangila ban siam kot kumna kot jing ruai jong ka balang ko thelek ka ba ai kerteng ka limti beneng ka nembar san spa sop hulai bat kum juru ka bangila ban siam na kot jing ruai jong ka balang presbyterian hari India ka nembar lai spa nyopo bat ka kerteng jong ka jing ruai ka long ngala ai tilut hol se ngala bat nong bakadon ka jing par katu kat ne khendet ka baya dei bat ka lirik la ne ki kentin ki bodon hapo jong ka ne ka jing ruai rei krukom ringsul la ne ki nut ki ba ngirwai ka ne ka jing ruai ka long bet thik na dong sadong te ka por swa mun se yo banya ngap lang ka ne ka jing ruai ha ki ni ki artli ken hun kata ha ka rukom ken ut sur jong ka balang katolik bat kum juru rukom ken ut sur jong ka balang presbyterian ya mentang nya phai swa ha ka baya dei bat ka background story le ne ka jing thu khana ka bodon halendat jong ka ne ka jing ruai ba balai bat ka e ka daw ka bala penlong ya ka ne ka jing ruai bakan mi ya ka ne ka jing ruai ngala ai tilut latip ya ka kum ka we ni ka jing ruai ya ro la ne ka jing ruai mane yo blai ka bala tho do we ni ki sakri ka jong blai uta u Judson W1 Divantar ka ba ula pen mi ha ka snam sejar praspa khandai pun reu Judson Bandi Vantar laong ba lalong we ni kita kinong drodur bat unong hikai tem ubat tebit sicha haduk tata hakaba ula don ru ka jingele hapo ka dok nut ka jong u hai kisnam ke banding kong hakaba umnang banjet la unjet ye ta kam kum unong drodur bat unong hikai tem jing tem ubat tebit la ne ban juba bi kata ka jing khot ka jong ka kam ka jong ublai ban long kum uta unong yalap long ba kombasan snam e kala don kata ka jingele ka jing khun ha ka dok nut ka jong u hakaba umnang banjet ye ka nu ka kam bon IT la de bat ban pelek jing mut ha ka jing im ka jong u hanrei wa preng tei por jong ka jing le ha ka dok nut ka jong u long ba u Judson Van Divantar sum li no ka jing seng lang bat kum juru ban trei ye ka kam ka jong u blai hanrei long ba jing kala ka ba khrau kala wan ha ka jing im ka jong u ha ka por ba udon ha po ka jing ye seng revival ka bala pelong ha po East Palestine ka bodon ha po Ohio jong ka United States of America dei hang ne long bakat baw dang don haying jong u perlok jong u George Severing bolong we ni ki pastor long ba kalawan ka jing pet kendu ha po ka dok nut ka jong u ba un IT lut ye ki baro kita ka jing temu bat ka jing Fox News ha ka jing im ka jong u la ka long ha ka sap la ne ka talan kum uta unong drodur bat tebet bat u nong tem jing tem u ba start aduk tata bat dei ha ka por bat klip mat long ba Judson Van Divantar ula IT bat ino ita kijing sobha bat kijing terang kijing kwa jing ubaro bat sedang ya kata kijing im ke bat mai bat ban IT bat pelek jing mut ila de nak bentar ban long kum utau iban jalil sene unong yalap ya ka ketin kijong oblay bat dei kum kata ka por bat klip mat ka ba oblay ula kata ya ka dok nut kijong u long bai kini kentin bat kisur ken ut jong kan kijing ruai kila wan ka dok nut kijong u bat ka bala pelong ru ya u ba un ruai ya kan kijing ruai ngala ai tilut bat katuk ni por hadin ba u Juds Van Divantar ulah tho ye kan jing ruai long ba kan jing ruai kala long sisa kan jing ruai ka ba kata sisa haduk tata ya jing im jong ki bangai ka balong ru sibenta kum ka jing pikan mau ba kum kita Kristan ane ki bangai ya Yesus Kristus kan ka perthai kat bang idang im kalong sisa ka badon kam haduk tata bangin ya sanya ban ya ai tilut ila de na ka por kham tam na ka benta bangin trei bat ban long kum kita jing sai kat bang idang im kan ka sla jong ka perthai te menta khlab do pen slam su yang nyes ngap no ya kan ga jirwai ning kong nyes ngap suai kan ga jirwai hai kentien bat kasur ken ut jong ki runget jong balang katolik bat hadin nang ta ngin seyok bat ngap sah ki kentien bat kasur jing ken ut jong ki runget jong balang presbyterian Jangan ingat Shania Lunma
ngai thi lu ngai thi lu ha me baro ku no pe ngai thi lu ha Jesu nga ai thi lo ha ki cha chong nga the ya ki pop ki san nga wan ai she to shim ya nga ko